Kani kedai ka AKASHVANI SHILLONG ke khubor ban puli di kasan ni jana kimat bakong san jo ke khubor. Penihai ke Presiden Draupadi Murmu ya ke jingelang ba arsengi jong gilat ki jelakari kata ke Conference of Governors. Shimti ka Priti Sudan kum ke chairperson berthamai jong ka Union Public Service Commission. Khot jingelang ka Deputy Commissioner juga East Khasi District dengan Meghalaya ya ke seng HYC bani keren halor kikam khenran nongsong bean halum survey. Bat penpena syuti director ketrat puli putih ke Meghalaya ya ki skul ki bahap hapo uput usam jong ke Shillong Municipal na ke bentala syai ke sengi. Ki khubor ke babnya. Ka Presiden kari ka Draupadi Murmu kala peniat ke jingelang ba ka ba arsi lenter jong kilat ke jela ka bala sedang nin ke sengi ha Rashtrapati Bhavan. Kani ke jingelang ba ka bala tip ka Conference of Governors kalong ke jingelang ba kilat ka benengkong ka ba on peniat da ka Presiden kari. Ka khubor na ka Secretariat jong ka Presiden ka itu ba kilat na baro ki jela jong kari kinwan bani dan rengkat ban bani dan betah kani ke jingelang Bat kiwedi ki benedan rengkat kilong o Vice Chairman, bat CEO ka Niti Ayog, ki he sarkar na ka PMO, ka balong ka Office o Menteri rang badu kari, lembat ki dukot na ka Cabinet Secretariat, ki ba na ka tenat korbari jong ka sarkar pedeng. Unong ay khubor ka AKASHVANI yethu, ba kimat ekren, ha ketika conference, ki kentup ya ka jing penteri kami ki laitili ki criminal laws, ki sin jam penbha ha ki kedan puli ki bakham shalor bat ki kam ki bede bi ki skul ba bat ru halor ka roi kaman ha ki benta trikam ki baka sarkar kala phai khmat kerpang ki wedi ki mat ekren ki bakong san ki ba kenthop ha katai ka jing ekren bat ka jingelang ka jong kilat kalong ha ka benta ka jong kilat jong ki jela ha ki jingelak pat ba jong ko sarkar bat ru halor ki jinge treilang ki bakham ba apreng ki bor pentrei jong ko sarkar pedeng bat ki jela ka sarkar India nen kesengi kala penti kena ba kum ke jing pentrei kam ya ki bullet train kata ka bullet train project kala ya state shaprang Haba ai jubab ye ke jingkli ha ka dorbar Lok Sabha nin kesengi u menteri ketnat railways jong sarkar India u AKASHVANI Vaishnav uloong ba ha kasin ke benengkong akari lathau ye kalenti ya rel ke ba 4 kilometer ke jingjengai laipo meter sapok jong ka trai duriau kum sibenta jong ka bullet train project u menteri ule thu ba lalak ban pendep ye ke jing sinanong rim ye kalenti rel ke balai spa 4 kilometer bat bun ba kiwi di sin jam trikam la peniat chaprang ha ke jingelak pat ba Atma Nirbhar Bharat campaign u Vaishnav loong ba ka bullet train project kalong ke bala pentrikam halor kanong rim jong ka technology Ya ka Priti Sudan ka belong ka officer IAS bat ka belong ru ka secretary berim jong ka tenak ka kot ka khia jong ka sarkar India la thong ye ka ha ka kam chairperson jong ka Union Public Service Commission UPSC ka Presiden kari ka Draupadi Murmu kala ai ka jong menjur halo ka jong thong kam chairperson ya ka Priti Sudan ka bala shimti ka kam nadu menta ka sengi ka sitere unailar arjar arfusau Ka Priti Sudan kala shimti menta kum ka chairperson berthamai jong ka UPSC hadin ba u Dr. Manoj Soni ubabat ya ketika kam bar asikata ula no kam ha ka basdang jong ubanai naitung haswa ka samai tri kam jong u kankut Ka jela Kerala kala sakhi ke jing tua khando ko bakrau tam ha ka history jong jela ha ka bagi jing tua khando ha ki babun ki jaka ka Wayanan district ki lawan ra ka jing ya brio ko bala ki menta saka sispa nru pesan ngut ka kenhun ya rap ka bada ka jing trelang jong sipai armed force NDRF bat ki state force ki le tre borba banira pelat bat ru ban sei ki mediap jong kitu ki bala sha betep ha ka khando ha ka tiga than kat hadu ba penmi kini ke khubor palat 6000 ngut kibriu layo ban pelat na kite ki jing tua khandau kani ke khubor kawan sapi na ka AKASHVANI Shillong ka Deputy Commissioner jong East Khasi District hanen kasi kala khot jingelang ya ka seng HYC bani keren ya tai halor kimat ki bede ba ka jing khanrai kinong song bean halum survey Shillong haba keren kinong pathai khubor hadien ba wai ka jingelang o president ka HYC uba roy kupar sendrem
Ulaong ba ka Kashari District and Session Court kala hukum pensangi iswa ya kanugu jeng khandra ban penmi ikinong song bean bat ba ka jeng sngap bisar kabanwan kanlong hakakat khandai terik unailar arhajar pusau nakaliang ka HYC kala maham bakan beteng biang ya ki bakum kini ki jeng khandra hadien ka khat khandai terik unailar lada ka sarkar kam simkhia ban penkria jakano ikinong song bean nakatiki jaka uba sandrem ulai thu ba hadien ke jeng khandra ka bala le da ka HYC hak basdang jo news nem ka seng klayo jeng tip badan ru katu ka ni kinong khai drugs ki ba dang yai biteng ye ki kambean jong ki nakatika than u director ka school education agency jong ka jela Meghalaya Swapnil Tembe ulapan bena ba nakadaw ka jeng yalang play ya ka lempung ele ka Durand Cup ha Jawaharlal Nehru Stadium pulo baro ki school ki bahap apa put usam jong ka Shillong municipal kini asyuti la sai ka sngi kata ka arterik unailar kani ka jeng plat syutino iki school la sai ka sngi kalong nakadaw ba kala bandan ka jeng dheng kali ka bajur haba ki babun ki he ki han kin hiar sha JN Stadium na ka benta ka jeng yalang play u director ulaong ba khnang ba ka nambu jing ki khina school ki ba hapan be ka porlong school leng ba ka than municipal larai ban ai shuti no ya baro ki school ki ba hap ha put usam jong ka Shillong municipal u superintendent katnat pulit jong ka East Khasi Hills uba Sylvester nong tengyer ula ai hukum ya baro ki he pulit ki beri khmi bat penyat kata ki in charge jong ki thanat pulit bat ki outpost ba per ki badan hakleng ke district bakin khmi ba ya baro ki kali sarkar la peniang he ki jaka ki basngan bat ban kiar na ka ba peniang he ki kali sarkar ha ki jaka peniang kali ki badan haru surong katai ke hukum kalami hadien ke jingsa uyang ding ke kali sarkar jong katnat PWD ha kadat nang mensong ha ka step jong kala sing ublei USP uloong ba ka jing tmu bola penmi ya katai ke hukum kalong baniada na ki bakum kiti ki jing ja ya ki kali sarkar na ka jing thambor ba ka jing persang penjulor da ki riurunar nang ni sakman Shushu USP ula kerpat ru ke Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills ikong RM kurba ba in ajungmut ye ki di kitnat sarkar bakin shim ye kini ki juk ki sen jamiada nalor kiti ki sen jamiada uba nong tengyer ula thoru ba katnat pulin kapenlong ye ke jingya pahra ha pormen miet ha keleng kanong ba Shillong khnang ban penne ye ka sok kesengan Ulakshman Prasad Acharya nim kesengi ula bam smai kum ulak ke Manipur ha ke jingyelang bam smai ke balalong Haraj Bhavan ha kanong ba Imphal ia ke jing pen bam smai ya u Acharya la penya da unong bisarang ba du ke Manipur High Court u Chief Justice Siddharth Mridul ha ke jingi dan rangkat lang u menteri rang ba kajela u N Biren Singh ki menteri sarkar ki MLA ki hedu na ki tnat pulit bat na kiwi di ki tnat trikam joko sarkar lembat ki sipai na ka paramilitary force Hasikim ru u Prakash Mathur ula bam smai nim kesengi kum ulat u bakhat rio jong ka jela ha ka ba la penia ke jing bam smai ke jong u syakakam da unong bisarang ba do ka Sikkim High Court u Chief Justice Bishwanath Sumadar ha ka jing elang ke balalong Haraj Bhavan hanong ba Gangtok kibele sakhi lang ha ka te jing elang bam smai ki kentup ru ya u menteri rang ba ka jela u Prem Singh Tamang ki menteri kabinet ke sarkar Sikkim lembat kiwi de ki bakrawatri ya ulat bathma jo Sikkim la le buram ru da ka Sikkim Armed Police da ka Ceremonial Guard of Honor palat san klorngut ki samla puli ki le ke examen ba per bala penlong da ka National Testing Agency kata ka NTA nadu bala thau ya ka ke NTA ka nadu menta kala dep ban penlong ya ars pa sampo tli ki examen Laban penkenmau baka sarkar Modi nadu bakalawan hakabor nadu shipos na menchwa kala penkiu ke jingdon jong ki medical seat syaka shilak shipo jartali laong menteri katnat puli puthi ke sarkar India udhar Mendra Pradhan haba ajubab ke jingkli hakador bar Rajya Sabha nen kusi balang kaptu kani ke khubor kelakut kebelawan sepi na ka Akashvani Shillong